Keseng New Trap Youth Council kalalej bania kendu yau sembut Menteri Rangba ke Sorkar Jela Pak Preston Tensong halor kaman reservation policy ke Sorkar keba kalai menjur hak syipau terik ubanai jemang arjar arpuar. Ia kata kemat jong reservation policy lalej bania kendu yau Pak Preston Tensong kebelalong hapok kejingilam jong Presiden Rangba Pak Robert Jun Karjarin baru Pak Roy Kupar Senrem kilalej ban penso bat ban pen i kejing persya. Ia kejing penbet ke batama jong Sorkar Jela halor ke reservation policy ke Sorkar kebalai jing menjur hak syipau terik ubanai jemang arjar arpuar. Kebakilale hadin kejing syak hukum hak Meghalaya High Court bandon ia ke roster system lan ne ke tup lum kerteng ia kinong tre Sorkar katkum gisilam trekam jongki ia tu ubah Robert Karjarin. Hakamat ia keren ke reservation policy ke HOC kelapan kenmau bat kedau halor ke bahak tungkam hak distrik kum ki post grade 3 bat grade 4. Ubah Robert Karjarin ula ongru bagi reservation Meghalaya kala no tarajur Shiliang syakipaj ba Garo bat shishu ki khasi ki basong ki basa ha Garo Hills ki Dunabha kat ba Garo basong basa ha Shillong ki poi da ki Lakngut bat kumta ka reservation kabal mang katju kami hapshu yatu ubah Robert Karjarin. Hadin ba kumba pitip hadin jom ba kami High Court berom kala penmi ya ka kumba nomla ban pentrikam ya resolution policy udah kamden ka roster kabumut ka hamden ka roster bat kelani kata ka boy lum kerteng lani ka thup lum kerteng iginong tri jong sarkar bat katkum ki jepnriu ka bagidon la di khasi jentia lani order sti bat ki general bat ta kata ka roster sapan trikam ya ka government policy sapan trikam ya ka clear reservation policy ti hadin bami ka tu ba rai jong high court ka Sarkar ka jungi ka penmi ya ka ka office memorandum apalami ha ka shipotrik mi arajar apa nam ta ban batai kumlo and prepare ka roster but ha kan hukum en le haba pentrikam ya ka reservation policy ha ki department prepare ha ki directorate prepare berkumjuru ha ki district level but ki subdivisional level ka bentak ka ba kham komsan ka ba penlong yangi ka seng ban wan kendu ya deputy chief minister mentak asni kalong ya kan ka point F jong kan ka office mo berdom ka balami o banai me jong tau sendem ha kan ka point F ka code ya kata ka bentak jong ka reservation policy ka baladon nadu sendem nyok at but kan ka bentak pat kami usnem nyok mulai hakani ka benta ki ongba ya kini ki post ki badan ha ki district level lani sub divisional level ki bomdan ka jing transfer na ka wei ka district cha ka wei ka district ka bomut kitu ki post ki ba kitu ki post grade 3 lani grade 4 ki ba recruit da ka DSC lani da kitu ki department ki badan ha ka tu ka district ki ongba ha jaka ba kan 40 khasi 40 garo jadi be bandan ka kompan 80 Kamut ha Garo Hill ke di ki Garo ki bani op 80 ha khasi jentia hill ki khasi ki di bani khasi jentia ki bani op 80 ya kata ngi biang nomor ka di belong hi kunta satei umat yo Garo 80 sane ngi di bani op mangi hendrai ka problem ka badan ha kan ka office memorandum but kani ka problem ka exist ha ka original reservation policy kalau bagi dan arti ki clause ki rider kawai ki rider ki ongba ya kata ka jinglong 80 setay but 80 sani kalau first preference should be given to the permanent resident of district nomor ka policy ka guarantee 40% khasi tika khenking donem don 40 the 5 part ka di ada ST ka tur ka lum jing khenking la ka don kata shubum ta garo mo hakikat to kan ki post la cross ya ka 40 ki kawai na ki kategori kalau bandi order ST kaduna ka shift no shawai kan nomlong shu ka ju ti hadrai kalong ba roster ka jongi ba reservation policy jongi kam apply ya ka promotion kalong ba ada entry level tingin base ba ada entry level roster kalong kum ka register ka ban lum jingkhen tang ba kata ka jinglum jingkhen jong di ban sulum seniority kadi ban lum ka kum ka reservation policy kat kum ka entry ka kirum kirung as khasi ni kirung as Garo ni kirung as ada ST dan ni as OBC dan ni as general ngadi man lombai ada entry level pat kanum di pandai ha ka promotion kanum di pandai ha ka deposition but kata kan gitu ka more or less kalau accreditation list tambah ka appear ka khambun jingit bun jenit bun jenak ni
ka government kam don bentai rem ya ka recruitment jong kinong kai hakini ki aided institution kila bende ki SSA kila bende ki deficit patent kila bende buat ki ad hoc ro kila bende ki college ni ki school ro kunjo ti lada kani ka roster mata kawan kan poi ba baro ki school ha garu and like post tang kasi baro ki school kasi par like post na garu ti kani ru di kawai na ki jing ki ba na kani ka roster kan sami ya ki ba mila kedau ya menteri rang ba ula do ongi ba ya kani ru kin sa persyang pen baik kanang ba kan nombu jing sa garu hil ni sa kasi hil nama boleh ke sentiment ka di nomor kumbuong khamtam ki school ka ban recommend yo no kai ka di BKMC la di school balak no school sinong ro ti lada hab ban recommend no da ka 40 ti kanomi hab ngimpong pat ba di ban weng ya ka reservation nang ni ka di benton ka reservation hakini ru no boleh ke involve public money ke involve ya ketulok basi wa sarkar tang pa ngi siong ba la kuno ka di ban long kampanye ti ke sate ke di ban don kampanye ti sani ru ka di ban kampanye ti kanang ba kan sut ya kata ka ya kata kar kontri kam ka ba lane baro sekata ti kini ki main point ki ba ni la risk akbdi bat ka government but kimil tiga government kan penbet ya kan ni nama ladangi penbet ya kan ni ka policy nalor ko bangi la dong baklano silir lupa sawai kan wan sa kan ni ka roster ko benta kan ni ka roster ngirit along bat kini ki policy ki ba don lupa mata kan sawan ra jing atu kata no blai kan no susu kata lajur sa koi kalian bat kan ni kan sa kata ba tihat andrei hatu ko pot ngi garo population ko pun na oble kadang di autonomous state tiga garo population ha sam wat hadu mtaru ki jandan alak mo ti andrei kum bakalong mata ti ka revision policy ti ka apply bitang yo tribal basa me khlia ti kata ka gap ha ka population ru kala sangai ti ha ka badi bat ka tu ka government aided institution ru la da pong ba kala di bedan bit ka flat 80 combine shani but flat 80% sha garohin kenang ba kan ne kata ka ngin omno ta cordial relationship nri la da kam ne kan di gawi ba sa panmi ya ka thama po ying no beli kan di ka policy boros kata ka don tang ba nomor kam don garsta kalong ne le nom no remta de kami hab roster kan spell out kan nusit hanu kalak ti ni la dong ba haswa ban menteri kami ya roster but haswa ba kani ka jinglum jingkhen ya ta ka bui mo kan kum ka roster kan out in the public domain but kan new recruitment kan start kini happen be pada pimpen be hagi government institution ru kan create problem hakini ki DC ru kan create problem